Phi sngon em kan ik ktien ke jong blei ka phi pule. Ba kadei shisha ke jong blei. Ne don preng jo phi ong em be shu tho obreu. Ne em kan ik shu dei dang ga kot jong ki kristan. Na kwa ba no phi kan ik sngi ba kan ik ktien ka bangi pule kam dei ka ktien ka bala tho du breu. Na ne ka ba la shu compile de ki breu nga kwa ba no phi kan ik ktien ke jong blei. Balai nga kren kum ta na mar ba nga shem ba ga long kum ta. But kini ktien kam dei ba kren dau breu la kren dau blei yapi yanga yapi la kren dau blei ba ding tang kwa ba dong fi kat no ka jing snokmen ba blei kren te bangi na mar uneu blei bangi shakri dei blei ba don shae ne bangi haban le wat u sino uneu blei belong personal uneu blei belong marmet ba uneu blei ba kren yapi u klem kren ya kita ki ba shajinga henre ukren yapi ukren ya ga yeng ga jongpi ukren ya ga jim ga jongpi ukren na ga mta ka lawai ga jongpi ukren nam ta ga jing bha ga jongpi ba uneu blei ba kren Shabangan kren ktien jong blei na ka por nga snongo shisha banga yo ban kren biang sa shisien bat phi na ka ktien ka jong blei bangai khublei fi baro ki ba let's see ka sin ka ban kong ka ba fi yo ban yo sngo ka ktien ka jong blei lam ba ka channel jong ka Potternet but dan pring jong fi ru ki bala long ki subscriber ba ki follower ka channel nga ai ngo U Blei ba ndei tang ba fi long ki follower jong ka channel banga snongo ba fi de ki follower of Jesus Christ ba fi de ki nong bot ki jong Jesus Christ ba fi de ki sunran ki jong ba fi bot yo ndei fi bot na din jong na fi bot ye ki ji kai ki jong fi bot ye ka ktien ni ka ba ula kran ni fi but fi bot fi pen ko ngo ye ka ktien nga ai ngo U Blei ba fi ko ngo ye ka ktien ki jong try but fi ru ki bang sedang men persyang men ko ngo ye ka ktien ki jong Blei sedang ban ngeit ka ktien ki jong Blei sedang namar ba Fini kat ba finang ko ya ktien ke jong blei kata. Ka jing im je fi ganang kala. Bat nganget try nang kar khoi fi la da fin pat subscribe ne ke channel. Pin yo ru kan mau ke ne ke wai ka khubor man lagas ngi. Man lagas step ngi ai mental ajan lai snem ngi la ai ka khubor man lagas ngi. Badeng tau try ai ngi ke jing ai ya ka bang yo ban sam ne ka khubor. Klem sange wat tang shi ngi la da ka lockdown na klem lockdown ngi la ai ya ka ktien ke jong blei. Nga ai ngo U Blei nam ta kata. Maar u blei u eet plat de fi u blei u kwa u fi ba pinlong ki ba dap de ktien u kwa ban kren ba yai kren ni fi man la gasngi compare ka jayu ho ne ka prothai tading ta nga ai khu blei ya fi ki ba snap ba ki ba shashkor ba nga ai ngo u blei ru bu ai ne ka ktien man la gasngi ya ka ba u kren ya ka ba u yo ban ya slok ba ngi ya ka ba u yo man bentengan ni lam ba ka ktien ka jong o kani ka subject ka ba kwa ban kren ka long hato fi sngo thu dem ba ka ktien ka jong blei Hato fi sngo tho nam bagani ka ktien ka jong blei nga sngo tho bagani ka ktien ka jong blei banga teng so I hado kata ban perkhat bagani ka ktien ka ba u jisu ukren ya gitu ki brio ka to ka por ara jarsna manshwa but ukren dei tang ya ki hinre ukren wat yang ngiru menta bagani ka ktien ka long jikar khu yanga bagani ka ktien ka long jikar khu ya pi la da fi shashkor la da fi snap ya ka bala da fi pediang ya ka ka ktien am kan trekam ba Man ni ka ktien kam dei wala tho do breu ka ktien ka de ka im si sin ba ka im am ka mot ka tre kambet ba ka ktien am ka pen kho ya fi ka ktien ka pen ma ya fi ka ktien ka ai bor ya fi ka ktien ka ai jing im ya fi ka ktien ka ai ro ka jing job ya ka jing im ka jong fi man la ga sngi na kwa ban fi ba le kwa ban kran ka ktien ka jong blei na mar ba ka ktien ka jong blei ka ong kom ne no Israel khat ar ka khat ga ar pu pra ka ong na mar ka ta to ong haki Kumni wang try blei on pentut no shu ya ka wei na ka ktien jonga henre ya ka ktien ya ka banga kren on pendep ken ong try blei ya ka ktien ya ka banga kren on pendep ken ong try blei ya ka wei po wei ka ktien ya ka ba blei ukren on pendep bet Tading ta dan pring jong fi kuslai ya ka por ya ka even ba mek even di ya ka even kop na mar ba uni ulok ba pila shania uni ulok shisha ba pila up kemi lenti boros ka open biang pendap henry menta suki nang penduna ban mentale pi osngo ula don samla shawai bat umman shu shayeng ula le sting ya ka jong pi up kemi lenti bun le henry omle ka gm ka jong fi ka long frustrated pi snow ling a pi snow kuslai pi snow dom pi snow bitar Pishu yam, pishu jaumat, teng ha ba shu yang ro pishu yam la ka yam, teng ha ba shong ro pishu yam la ka yam, shu jau la ka jau, teki umat ba snow si. Nama pi snow ba ka ni ka perthai ka ba pipi dan al song ba la tap to o ba dum. Pi mi ilen ti shu.
phim y shun lẹm nó tiếp shun lẹm nó mà phi là shania lut hao neu lok bo pen biang lut mo na dong shadong ye ji em phi kus lai ke fin bam phi kus lai ke fin di ye ke fin kop ye met ke jong phi do rồi qua bên ông phi cái này cái ski cái bầm ta bo Giêsu ông ye này cái tiền ông ye này cái tiền u Giêsu ông ye phi mà kan ma bo Giêsu em u dei wa em ma Giêsu dei shisha ma qua bên ông phi ông wat ki kus lai ye ke fin bam na ke fin di wat ki kus lai ke fin bam na ke fin di na ke fin kop ye met ke jong phi ka qua pule cái này cái por cái tiền cái jong blei bo Giêsu kren cái này cái tiền bo du ông kom ne cái này cái tiền shisha ye ka bo trai uang namar ka tang ông phi wat kus lai ye la cái jingem Giêsu ang wat kuslay alaga jingem bon na pling chofi fi kuslay pala ilaga jingem fi kuslay ka bamanta fi kuslay ka bansawan fi kuslay ge ka ba film day ban kuslay Giêsu habu ang wat kuslay ilaga jingem kamot nai kuslay ke ba ja jim chofi ai ngo be U Blei ka jam de nam tam sneu fi ka ja nam tam pan bhai fi mashale si film judwai hinda ba wan ngani jingem man ta fi prasang man wat U Blei fi prasang man wat ka ktien ka Blei tang ka Baibl film dan hi Pilipan keliang ru na kaying si paramarjan. Pilipan, o siya ktien jom Blei. Film dan ni ktien jom Blei. Ay ngo bag ni jinge ka pelong fi Blei wa ni ktien jom Blei. Na itu paramarjan jom fi. Ay ngo bag jinge kawan mafisidang man duai. Ay ngo bag jinge kawan am mafisidang man wat siya U Blei. Lada kamdan ke jinge am fi Shillong normal ba in re habak yap la siya kun dit threat bi poi du jok. Namaro Blei. Ba fi klem yo ya utra ke GM ke jom fi. Ba utra ru klem yo ban le ke GM jom fi namaro ke GM jom fi kalong normal ba. Lembang kan nega jinja, kwa abang fi kong kan nega ski, ngasau fi dega breu, kwa abang fi kan nega ski, ai ngok bag nega jinjan jar kawan. Wadong try balai ke jar kamne, wadong try balai ke nega jingek kawan kan ni, try memi i nga, wadong tahu try nga, ai ngok bag nega jingek kawan. Bag nega jingek kapen kelai ke jim ke jonga, nega jingek kapen kelai ke jingmut jonga, kan nega jingek kan pen kelaru, ya kata kaban sawan ke jonga. Ai ngok U Blei, wan jingek ai ngok abon jingek, ai ngok abon ke jingek le, ai ngok habuan kita ke jinjan jar si em jofi namar lenda kiwan kini em la piap em fin poi be direct shedu jok ayo bo Blei u ai fi ni ke jinge bo fin pai shu tadeng ta kwa bro fi ke ni ke ski la da ni ulok la e fi ro utrai kwa shu fi ukwa bo fi fin kala ukwa bo fi fin pai shu ukwa bo fi fin eno itaki aka jong ni ke prothei ka fin wat eu shen kong namar ka Baibl ka ong tau Giêsu ong namar tang ong fi wat kuslai la ke jim ke aka fin bam ni ke fin di nam ni ka met fi ke fin kop uang kom ni to wat shwe ke hima ka jong hen re fin wat shwa ya ke hima U Blei be ka hok ke jong ni ki aka baro an sai lang tam fi lalu fila yo ka bam ka di ka ko sem finum wat te ke hima ka jong Blei be ka hok ke jong nga tep finum wat mar ka ta ka dei ke jinglong jong breu la da em be ha ka basuk em unum kan mau ke aka tarau habatan e ka suk ka don ke jingma bu ong u so so tham habatan e ka suk ka don ke jingma ai ngo ba ka don ke jinge mar ka jinge ka don ke jingem ha ka jinge ka don ki kamba ha ka jinge ka pelong e fi fin wat ya ka ta ka jingsha pa fin wat nre fin ya wat chwa ya ka hima ka jong Blei ba de ka hok ka jong ka ka hima ka jong Blei ka dei ka hima ka Blei u kwa ba sen sharifi ba phir fin IT la de ha ka jing char ka jong Blei bon sen fi ai ka fi man fi leit ka fi man fi trei ka fi man fi em ka ba fi man prakhat ka ba man fi ai ka lenti ka ba fi man ka lenti fi ka kloi palat Pim sha bo Blei sen shar fi ai ba yala de ba fin sen shar fi sen shar hi dala de fi le hi dala de fi le kat ka ba fi man re U Blei ong tu fi nyawat shwe ke hima ka jong Blei ka ta ke hima ka jong Blei ka de ke sen shar ka jong Blei ai bo Blei sen shar shwe fi wat num le ye ke kwa ban ong fi ma don kalenti ka be hau breu ne ka bakot ka long kalenti jo ka jiap oh bun breu shania ka donut ka kham shukor ki ke baro ong ktien jong Blei bar ko ktien jong Blei ka ong ka prova aru prag khot apun re gong utau breu shania ka donut long bo bi bul ki breu ki ya ka jong jing sung tho ka jong ki ya da ka jing sung tip ka jong ki ya ka jing sung he ka jing sung sarong maka biang ngam don kam wat U Blei ya nga biang U Blei dei udai tong part time jang U Blei dei tong ta bangan shu okay ka dei tong formality U Blei dei tong ta me bangan shu ali jaseng la dang yap ngan yo lom jing tap dang ta bus the end full stop U Blei kum ta U Blei bo kwa ya ka jing dei bat fi more dan kata ukwa ya jing e ba fin e yo namar U Blei wangi shakri U Blei jo jing e U Blei jo jing dai baru kwa ya pi ba fin dan jing dai na do menta la da film dan jing dai na do menta am wat khmi lanti fin dan jing dai dala yap mo
แต่เรา try วันระนี่ก็จริงๆก็จริงๆก็จงฟีนมารุกว่าบ่พี่เป็นพายชิวบ่เป็นวันชากตะก็จริงๆได้ไม่ได้เป็น complain อยู่ไม่ได้เป็น clearly อยู่เร่บ่ง try บ่ชิวอายุแบบกันนี่กันวันระตะก็จริงๆได้ก็บ่สแคมนามาหาบ่วันกันนี่ก็จริงๆกันปลองยาพี่บ่เป็นชาก็จริงๆชาก็จงเบลเป็น try ลองกับมันก็จงแม่ก็จริงๆจงลองกับมันจงแม่พี่วัดช่วยหิมะก็จงเบลก็ฮอกก็จงโอ้บ่เป็นลองกิตะกี้บ่ฮอกกันก็บ่เบลลองบ่ฮอกบ่เป็นลองจนายก็บ่เบลลองจนายฟิมละบันลองฮีกุมตาเล่มดาวเบลวไอก็ฮอกกันจงโอ้ฮะฟีพี่น้องละบันลองจนายเล่มดาวเบลวไอจนายฮะฟีก็ตะจริงจนายฮะฟีกับBaiblก็เคลื่อนนี่ก็ตาบ่างินชาชิตอมนามารุเบลบ่เบลวละขัดอีกสักบุรัมก็จงแล้วงินชาชิตอมขึ้นเดียดปอร์เบลอุนเป็นจนายอย่างงี้อุนเป็นสแคมอุนเป็นใช้บอร์อังก็ทิ้งจงเบลเวเปตรอสลองมาสันก็ขัดบิชพอก็เคลื่อนนี่ก็ตาบางกว่าบางน้อยฟีกันนี่ก็สิ่งมันตาตัวบางกันนี่ก็เตียนก็จะอมเบลกันลองชิชากันนี่มันจะฟีกันกันนี่ก็เตียนไตรองวัดคิกสไลยังไงฟินบามยังไงฟินดียังไงฟินกบก็จะจะฟีวัดยังไงมาก็จะอมเบลก็ฮอกก็จะยังไงบาร์อันสะลังตำฮะฟียังไงฟินนั่นกัมมันปลัดยังไงกันมันเต้านุ่มมันตาห้องกว่าบางน้อยฟีอุตรายนุ่มมันตาฟีกว่าบางน้อยฟีงั้นสิองค์ตาบางอะไรได้ก็ experience แล้วได้ฟียังไงบุตรายตั้งสันสนาม invest ยังก็ปอร์ก็จงฟีตั้งสันสนาม invest ya ki kinta ke jong fi invest ki snam ki benai tang apo san snam fin ik kum no bo blai le ke ji mi jong fi wanum shukari o blai wanum pelip ke ding men semba khoi wanum pun susi men semba khoi nga kwa ba dong fi ke ne ke singi ai ba phi phin shakri bi o blai nga tip ke jinge kan wan kan ka man na ka diang kin wan re yai ne yai shakri bi o blai jaga ba jal long ka bolok shakri bi o blai wanum pai ki ta ki ke bara wala dak fi sngo teng teng ba ka du jok kala play lut ban the ka ta ka ding ha fi kan mawi kan ko way ba finom ing dalele ru fiat lamba kita ki jing ki eryong er 3 ki jim ki jong fi fiat lamba ki wa kita ki sao ki bakrau ki jim jong fi try ong along rengkat bat fi ngan yat rengkat bat fi ngan yat lamba kita ki bo try ong along rengkat bat fi fiat lamba ki ki nam telap fi lamba ki wa shisha ki nam la ban kit ban rong no fi mo try ong along rengkat bat fi fiat lamba ka ding finom ing lamba ki thli ding nam la ban jlia fi ba ka ta ka ktien ka jong blei wo blei la kular ka pa ban fi ha ban yat lamba ki fiat ban yat lamba ki wa fiat ban yat lamba ka ding fiat ban yat lamba ki ta ki thli ding and rega good news ka lang ba kanum ja ke bas ne fi wanum pai dien kan yat bet wanum pet ki taro yat bet pet chu trai wanum pet ki jing pet chu blei ma kwa ban fi fin sai i kum no bo blei pan ka lai ka ta ka destiny ka jong fi kum no bo blei pan ka la sha na ni khndo em ki jing ka jong fi ba kum no fin i ka ba ba kut ka jong fi kan long ta nei ta wanum tieng ki bara ai ba kan ka ktien kan long jing em fi kan ka singi mar ni ktien ka de ka bo jisu ukraine direct fi ukraine ye ki bre ho ka por ukraine fi ru man ta or slai ma khon or slai ya ka ei ka ba fin bam ya ka ei ka ba fin di phiong em ngan le no da ka kies em ngan le pan bai bam no te na ka sarkar u ne u lok ju ngau ha ban ai kan ka bai bam Ada ai ni ke bai bam bat ka batim em nu ai da kan ke bai bam em da ka jing bam ban se em pinum yo jing ker hui kong ka manong ifi wai be na mar bal force bi ban ai am what tre to pista panu blei bo un ai ifi ba bo blei ai em na mar de blei ba ai da ka jing sbon ba blei ai em kan dap kan roi kan ka jing em ju fi man tan roi suki un plat ya fi kan dan be ka promotion kan dan ka jing kan tiu kan dan ka jing plat kan dan ka buram ka jong blei ha ba fi shakri yo blei ka manong ifi ki khon ki jong fi kin rong ki ba reu blai la da phila kala ma phi am chi sien ba phi phila kala ma phi chi sien ba phila nget au trai ken ma bu lok jong fi run pa show blai ken ma ba ki khon jong fi kin pa show blai u blai um kwa ri no man ta kwa she fi da kong kwa she fi fin kala u kwa ya phi ba fin transform ba kwa ma no phi kum ka breu la se fi dan ya ka ka kam jong fi ha ka ying shet ja fi de ga nong shet ja fi de ga nong pen krep pen krum la da ka ding kala ing ning shet ja am kan por boro ka we ka yeng kan klang boro ka we ka yeng ka ding ga jong man cm am na ying shet ja fi dan ma pi am kan klang si khon ga jong fi kan klang so lok jong fi kan klang yeng boro ka we ba ka yeng kan long ka ba pro da ka ding ga jong man cm khoi ba ka yeng kan long ka ba ham si sha da ka jing tre ga jong man cm ka ba nong fi kan ga sngi to pro ma pi shan nang kong what I ba pin lip no ka ding ga jong man sim ai ba ka ding ga jong blai kan e klang kam le fia jing e ba kan no ba blai ong an pen dap e ka bang la kran nget ka ktien ga jong blai nget ya ka e blai ong nget ong try mala ong nget try mala kular ngan pediang ngan scam ma ka jing kular ga jong me bu try bangi shakri ka Baibl ka ong ta bo blai jong ong pen dap no ga jing kerdu jong fi ka kum ga jing krespa ga jong hau kres ka buram u blai banga ga shakri ong pen dap ga jing kerdu jong fi ka
fi video bar le si vidan ke jingit klik ba kraf vidan ka ram ka sha kwa ba nang fi ke ka sni ke ka ram ka wan dei ya ka ban prsne fi ke ka ram ka wan ya ka ba fin yo U Blei compare ke jing e fi dan ke jing em chu ke jing e ke trailam da ke jing ba ya ka ba on pen kala ke jing ko jing fi fin yo ma ya ka ta ke jing shar jong Blei ke jing em ke jong fi ba fi yo diang sun ne ka hok ka jong Blei fan ke jing kala ka mod Blei ko khoi fi ke ka sni ta kwa ban dwai nam ta jong fi in dwai trai ne ka por nga aingu e me ko pa trai me kreni ka ktien ke jome ka ktien ke jome ka ba im hadu menta ka ktien ke jome ka pen kala ka ktien ke jome ko trai ka ai ka bor ka ktien ke jome da shisha ko rat ka don ko kon rat trai ki kamba habangi ngeit ka ktien kan orlong be ka ktien ke jome trai kan jabi thik ko mela kren kan jabi thik ko mela kular ba trai ne ka ktien ke jome ka ba mela kren ne ka singi kan long thik na ka mantani ki khon ki jome trai ong if what ki ku slai na ka dot jong fi lemne wat shepting utrawan ku slai ke fin bam ke fin di ke fin kop what try ke hima ga jong Blei surrender yela de how try ai ti lut yela de how try what try ke hima ga jong Blei ba ya ka hok ga jong pin yo pediang la fi la kala ga mut fi yo pediang ke hok ga jong Blei hallelujah fi yo pediang ke hok ga jong Blei ti ke balon sa ai lang tam ai lang ba tam kambun ya fi try wang ai tam ngan ai kambun ya fi ha fi sha ga jong sha ga jong ha fi la kala ga mut fi yo ka hok ga jong fi yo tam palat ba ni ke fi ba jo snau fi ba jo I kam shim lami la ga donut ga jong fi kilong te bo Blei la bo pa na ka manta ki ta ki ba yo la fi la yo try fi la ne ka ktien fi la ko ngo ne ka ktien u try un le ki kamba na do manta ka sni yo try mar ka Baibl ka ong ki ta ki ba yo Blei la I thu ye ki ken da hallelujah nga do nga ka khu ye fi ha ne ka sni bo try un le ki kamba hallelujah ya na ka bor try pen sle ni ki kon ge jame jige jin jang na tep kin bon na ki kon jame kin nam ran din na do manta kin ya na ka jinget try un ai bor fi do men sim ba ko yo fin ya kom kin ong job ge jong o kan ba fin ka buram ga jong Blei ha ka ba kut fini I ba ka buram ga jong Blei ha ka thank you jong Jesus nga duai nga aingo amen trying le ki kamba jim jong fi nam ba bore fi compare jing e yu ga dan thom be da ga jing command wa num pai din wa num ran din wa num do min sim ra ngai bu trai ong flawat che gi ma ga jong Blei ga hok ga jong ai ki baro na ai lang tam ma fi Blei no ko fi in say champat ka bless you bon amen